Uba Titos W. Khan, MDC Kasora Constituency, Uba Dairu, Chief Executive Member Khasi Hills Autonomous District Council, Ulaong Dan Kibrio Kiba Perkhat, Bakikam Kiba Deban Kantiu Kishnong, Gum Kajingshanai Ki Office Trekam, Kidai Ki Bommentoy, but Kitumuban Shutit Bed, Yakinong Shnong, Dakapisa. Habakran Hakajilang Play, Artli Ki Office Trekam, Jong Artli Ki Village Organization, Kataka Put Dingwa, but Lom Kanto, Hakaway Katunum Ying, Surak Dobilat, Balong Banyai Kaliret, Hakadong Lumpung, Jong Shnong Khat Armer, Uba Titos Ulaong, Bo Pendap ikikam bakacing ajung uwi kini ikikam kadai halor kinong rem laong ba uyang ha kanong rem ban wanra ba kantiu ka roy kapar ka balong salonsar bakacing mot chung kini ki village organization ki pen I kata ka nuksa ban kantiu iwei lengba ka cing itri lang Tenagaliang kacunga kabanga syukwa ban kerentang si kentien ban pensengau ya pi ba balai ngalai ai ya kani kayeng kai ka pelong yang ba ngan ai ya kani ka skim nakabentaban snai kani kayeng aku ban pensyai ya pi kani namar ba pinsu tu kai ka badon ha ka jingmot jek perkhat kacunga ladanga ay pi namar balajan ke election lani filaban ong bo wan penbiet election ngalade ban ay da kowe kelenti Henry nga ay pi kani namar ba nga trey halor kanong rim ban wanra ya karoy kapar kanong rim trikam ka jonga kalong ban kentil ya kisnong gitaw ban kentil ya ka development ban wanra ya ka takaroy ka par ka balong salonsa namar nga sutu kumala ngalakren mentan ngong ba ki SSG lani ka jinglong dekot ka jong pi hakini ki BO kalong ba pinya kentil mo ba pinya lum ba pinya lang kanang ba pinla ban le sibun ki kam ban kersian ladi halor kata ka nongrem ru nakaliang kacunga ngai rap ipi mdei bangawan ban penbe election jenda don ya ka jingmut bangan penbe election ngalade ban le da kawe galanti ngal keren menin ha kawe ka jingelang ka bangali ban pli ya kawe ka ying dorbar hang te apo nong keri namar balay ngala ay ka scheme ka jonga keleng ka jaka kumju ru hang ni snong jong pi mentan gidawan play ka surok mo stage po khalai mer kumno ban penpoi surok situ gieng situ shalom mentang awan hang ni nrei ki don ki perlok ki boong yang pali pili ay ka to ka scheme hadu si polak ya kitu GBO kan don jingmot ayu kiong yang cinda pila pia itu kisipulak ai masan hajar te layo abut kiong pimtip kibrio menta kiong kumno kiong ngitingi tep yo ba ai kiong ngitingi tep be yo ba ai yo ba laban ai ngan tep ngatam tre tep but la dam yo pista simet ngam ai siarap ngam tep but kiong mereka nongrem ke jonga kam de halo kata ka nongrem bangan long nong yalam bangan long tau nong mikman bangan long nok tau nong tau an uban pej ya ka sensar ka khadar ban pej ya ka yap ka im ban pej ya ka trei ka kata kamai ka ji jong ki pai ba ban pej ya ka roi ka par jong ki snong ki tau ngan nom pensyong nongrem ya ladi halor kata ka ai simet lani kata katiet simet ngatip biang kat bangidang ya lum kumni kidon ki berperkhat ha uba tiu ai makana tu yang le yo ngin sayat mangi sibet menmet sapet sa ngin sarung ki yang ngin sap syulai thiet ar hajar la yo kam dan jing man toy da tu
kamlili la da kalong kum tarungan ong ipi. Henry ngala pendep ya ka kamram kum unong yalam. Ngala pendep ya ka kamram kum uta unong mi khmat ubadon ya ka jingkit kli. Banwanra ya ka roy kapar hapo kisnong kita. Kata ka di ka nongrim trikam ka chonga. Tanata ka daw nga siyem gani kebuban pensyaya gani. Nama don kiba sutu bakla. Lani don kiban pensutu bakla itu. Mereka kalian ka chonga kumang laong nga le ya ka di halo ka nongrim bangan kan tiu ipi.